Ki khubor ka bate se TV ka umdi basnyam bat penjas liang. Rupa Premium Meghalaya. Bo, a specially designed machine that is stronger, faster, more powerful and fuel efficient. Contact Orange Automobile at 977-400-3555 or 961-584-7757. U Dr. Lichumu Timuri, MBBS, MD Medicine, DM Cardiology. U Dr. Ubasumar Klong Snam Bat Kithit Snam. On Sdang Yakajing Sumar Naduka Shitrik Ulbeat Arajar Arfusan Hawallan Hospital Shillong. U Kyrtong ka United Democratic Party na Mawkyrwat Constituency. Uba Jeslan Roy Nong Seat, ulapan pau ya kajing skos Cam Banjam, ya ka election Shaka Khasi Hills Aton District Council. Ha kajing kram kila batai kubor uba Nong Seat. Ulo ong ba udon ya kajing tikana, ba unyo ya kajing job ha kani ka election. But ong ru ba ya kata usngot hu shai, ling ba kajing ai jing shania jing ki ba. Ka ba kila peni ha ba ulen, shaki jing alang haman laki constituency. Kadba uba baristar Paul Terniang, ubalong u Kyrtong joka khnam, ulapan pau ya kaju hi kasur, ba udon ya kajing kermen, ba kajing shania ha ki ba. Solong confident hagan ka election governmenta naman nga sutho bakadi ka sur jong paiba haga bakin ai ka jingkersya nengan man ka polling station haga ba nga sutho kat sabangalek haga bang penong jingalang paiba kilalong ready haga bakin up haga bakin shot score haga bakin yok bani kendu bat kumakalong menta nadu menta ka sini habang don haga ka polling station hang ni rangmau masutho majority ki paiba ki lalong ready ban kersan nga ban nga sos kamba majority ki polling station ngan yo ki jing job ke don bram ha ka election ha ka bang community makaning ka mon jong paiba di sabla besar polnya ngadi Kyrtong jo khnam nagalag jonga ngasu ban ai khublei ki paiba bat kumjuru ya ka konstitusi berkawai bat khantam e ba menta kasi kedi kasi kajing tebut namar ba ngong no ba ki paiba kadai ka hok ka jongpi kadai ka hok ka jonga bangin theb ya kawat namar ba kawat kamde namta ban ong bangin shu ya theb namta tamasa hendrei kadai ka namta ka jat unru bangin ya perkhat ya kalawe ka pateng ka banwan ki kun ki pateng ki samla ki jongi dengaru ba kum Kyrtong ngabu ya le kata ka thong kum bangala tmu bangan ya kuni kena election kumju kumta ruba ngakwa ba lada ki pajba ki bit yang te kata kadega rai jong pajba dengan so ban ai kublei ya baro ki pajba jong kamokro si berkoi panang ni sakma ruba ngam tip si ba lada ngam poi sa thong ruba nganang ya khon nganang ya le ngapat nganang pen kre hakini singi ba hakini sinam ban